Jesus Christ, pačing isnej, paiki kma jong mi shanga. Shako pa ya mingam khot pa, na ukun jot plasa kma. Kajing puli na kitab Exodus kalenong kabalay kakot kabaningkong ribupra karlay ribukhat sang. Moses laap ia kakan hon lang brod jung u thau krem jung u Jethro. Uleng do kamidian bat ulayalam ia kakan hon lang brod jung u. Syakadong sepni jung kari kenja bat lapoi syahoran. Ulum jong ublay teu angel utrai lapau hau hakatlit jing na pedeng wei uding sanyum baru lapet bad hakmi uding sanyum umek ding Henry ing satia teu Moses rulaong ngan let chatai ban pet ia kat kani ka jingyo i ka bakrau balaiken uding sanyum ing satia abau trai lo i bau phai chata banwan jengo blay lakhot ye u nau ding sanyum Moses teu la thi ngadon hangni teu la ong wat wan shajan toloi noi ki juti jong phi na ki gijat jong phi na ba ka jaka ha ka ba phiang kalong ka kendeu ka ba khut teu la ong ngalong blay jong ukpal jong phi blay jong Abraham blay jong Isaac wa blay jong Jacob Moses sulatab yala ka khmat namar bau la ting ban pe yo play hang chau trai la ong ngalai i ka jingjen jar ki beriu junga ki badon hai jib bar ngalai ngawi ka jinglan ya ki na ka dau isorder ke baban ben yaki ngatep e ka jingla not jengki bat nga lawan hier ban palai no iki naga kti ki nong ijib bat ban yalam no iki naga takari syakari ka babaha bat kabayar kari kabatod dakadot bad kangam teu Moses laong haublay lada ngalet syakipa Israel bat ngai yatho eki ublay jong ki kpatamen jong pi ula pha enga shapi balada kin keli nga ka e ka kerteng jong u kumno ngan ong yeki ublay laong Moses ngalong nang ta ula penbuat Doong kumne ki pai Israel ungalong u lapha enga shapi ublay loong ru how Moses doong kumne ha ki pai Israel utrai ublay jong ki kpatamen jong pi ublay jong Abraham ublay jong Isaac bat ublay jong Jacob lapha enga shapi kani kalong ka kerteng jonga junom bat kumne day ban kan mawi nga ha ki pateng ban riu baro các tiên trong utrai kasam ka bashis pa lai utrai ulong bas ngolem bad ubas bon tukar khu utrai komen sim chunga bad baro ka bahapo chunga ker khu ka kerteng bakhu chung tukar khu utrai komen sim chunga wa juklet ek jingle bha chung baro utrai ulong ubas ngolem bad ubas bon udai utrai bamam iki ya baro ki pop jongpi bapen ko iki jingpang jongpi baro basuspa iki jing em jongpi na ka jing tem ubapen phong pan sniat epi da ka jing sin ai bad da ka jing ngolem utrai long bas ngolem bad ubas bon utrai le ki kam bahong u ai purai ka hok ha baro ki basha ban beng ulapen itu ikalenti jong u how Moses badi ki kam jong u haki khun Israel utrai long bas ngolem bad ubas bon utrai long bas ngolem bad ubas bon basuki ban bicar bad ubakan rei ka jing isen ai namar kumba ki bneng ki kenjang bak halor ka khenjau kata ka kraw ka jing snai jong u ya kitu ki bating buram ya u utrai long bas ngolem bad ubas bon kajing puli na kasiti barengkong u Paulus bakut syaki Kristan
ha Korin kalenong ba shipau ka dekat ka baning kong hadu ba Henry shipau hadu ba kadar ngakwa ba pintip ko para bagi kapa teman jungi kilalong baro hapo ulo bat baro kiyai lang ba ka duriau bat ya baro lapan baptis sau Moses haulu o bat ha ka duriau bat baro kilaya ba mi ka ju ka jingbam bakanja mensim bat baro kia di ya ka ju ka jingdi bakanja mensim naba kila di no mau siang bakanja mensim ubalabut iki bat utau mau siang ulalong ukres wala kacaya bun ba naki ublay syam la sengubha namar lapen kelon yap iki hari bakanja kini ki long kejing maham na kabenta jungi ban kwa ika basniu kumba kila kwa Henry ban yaknyum kumadon naki kibalale bat lapen yap iki dau angel nong penjot ki kibalaja ki kilong kum kanuksa Henry la tho iki ban ai jing hikai yangi kiba em hagi jog bakhadu namar kata utau batharai bauyang tau unda husiar yo ukelon kaktien jong utrai kajing puli na gospel bakhut kat kum ulukas kalenong gabakhat lai gadkhot kabaning kong hadu bakandai ha kata kapor don kibriu kibalaya tu hau jisu shapang kinong Galilea kibau Pilatus ulakle lang ya kasnam jungki bat ki jingkinya jungki yola jubab eki hatu pitarai bakini kinong Galilea kilong kinong pop kibakham sniu wan ya waro kiwei pat kinong Galilea namarba kilangat janjar kumni na ong happy em Henry lamda pi kala ka bamut pi baro pinyap kumju lane ki to ki khat prangut ki balayap haba kakut hasi silom kala khalem halo jungki hatu pi tharai bakilalong kinong le boman ki ba kham sniu bani baro kiwei pat ha Jerusalem na ong happy em Henry lamda pi kala ka bamut pi baro phiniap kumju deola kran kini haki kane ka pharshi wei briu la thong yau ding tambor ha ka bri so wan jung u baro lawan wat so ha u Henry shami e gomta ula ong haunong sumar bri so wan hapej lais nam kanthi ngalawan wat so hau new ding tambor pat ngam sham satia to khen noi u paleu dei ban paleu na e ya ka kendo Henry ula pai kitien e on mat sa ko kan rat sakat ni shisnam ngan pu saudong jung u bat ngan aisbo ladau sei so hakasnem manwan nyuma lem komta pin sakhen no ya ka gospel jong utrai